Ïa ka met ba dang sah jong Bah Walter Kharkongor ïa uba u ju khot ïeit ruh u Bah Lung Michael Jackson ha leit on tep Donburom mynta ka nohphai sngi ka 30 tarik u Risaw 2023 ha u lum jingtep ka Balang Katholik ha Umshorshor hajan Banalari ha ka jingsynran lang kiba ïing ha sem, ki lok ki jor, ki para marjan, ki riewngeit ka Balang Katholik bad kiwei kiwei. U Bah Walter u la khla noh hynnin ka step jong ka 29 tarik u Risaw 2023. Hashwa ban rah ïa ka met jong u Bah Walter sha u lum jingtep la leh Donburom khatduh ha ïing sah kaba don ha Mawlai Nonglum Shillong. Kum ban shu pynkynmaw ba u Bah Walter u dei uwei u nongshad Khasi ba pawnam bha kaba ki paidbah ki tip bad khot u Bah Lung Michael Jackson uba la shad ïa ka jingrwai Khasi kaba kyrteng Mano Mano. U Bah Walter u dei ruh ba la jop kylleng ka pyrthei ban ïakop shad bad ruh ha kiba bun ki jaka ba pynlong ïa ki program bapher bapher u shah khot sngewbha ban pyni ïa ka sap shad kaba u don. U dei ruh u dkhot ka seng Hynñiewtrep Youth Front HYC Mawlai Circle. Une u rangbah u la sdang ban shad ha ki snem 1980 tam ei ei ha kaba ka jingshad ka ïasyriem kumba shad u Michael Jackson u khlur nongrwai jingshad ba paw ka pyrthei baroh kawei bad dei ha u snem 2004 u la ïoh ban pynmih ïa ka jingrwai kaba la ai kyrteng Mano Mano. Ka jingthoh kaba don ha kane, shuwa ba ngan aiti hi mei, ka long kumne. Ka jingim babha ka jong u ka long ka nuksa ïa ngi bad ïa ki pateng pakit hadien. Bad ki dienjat kiba u la ïeh shadien ki long ki nuksa ba ngi dei ban bud ha ki lynti jingim ka jong ngi. U dei u briew ba don ka jinglong kaba pynkmen ïa baroh naduh ki por khynnah, ki por ba u la sdang ban pyni ïa la ka jong ka sap kum u nongshad haduh baroh ngi tip ïa u kum uta u Michael Jackson ka ri Khasi Jaiñtia. U la long ruh u shipai uba la len lade ban mih ha ka khia ka shon kaba ïadei bad ka jaitbynriew ka ïakynduh lyngba na ka HYC. U dei ruh Organizing Secretary ka HYC Nonglum Unit bad Executive Member jong ka HYC Mawlai Circle. U long ruh u nongai mynsiem ïa ngi uba kum u paralok ha shnong ha thaw bad u hynmen ha ka seng uba ju kyrshlur ïa ngi tang ïa ka jingbha suda. Khublei shibun lum, U Blei un don ryngkat bad ka mynsiem ka jong phi. Khublei shibun. Kam bha ban ïa ka jingim, ki rmiang shyntur jong nga kin ïaroh ïa me. Kumta ngan kyrkhu ïa me katba nga dang im, ngan kner ïa la ki kti shajrong ban kyrpad ïa me ka jubab. Nga pyrkhat shaphang jong me ha la ka jingtiah, bad nga puson shaphang jong me ha ki jingpeit miet. Naba me long ka jingïarap jong nga, hapoh ka syrngiew ki tapniang jong me nga la kmen ka jubab. To ngin ïa duwai. Ko Blei jong ngi, ko Kpa jong ka jingisynei, ngi ngeit skhem ba na ka bynta ki riewngeit kiba la khlad noh, la pyndep ïa ka jingmaïa jong u Khun jong me u Jisu Khrist, uba la ïap bad uba la mihpat. Da kane ka jingngeit kaba ngi ïoh ban phla madan, ngi pan hukum khnang ba ngin ïoh ban sei ka met kaba dang sah jong une u khun jong ngi, une u hynmen u para jong ngi, Walter Kharkongor, khnang ba ngin ïoh ban leit tep Donburom ha u lum ba kyndang jong ka balang. Ko Trai Jisu Khrist, ko Nongsiewspah jong ngi, me la aiti ïa lade sha ka jingïap ban pyllait im ïa ngi ki briew baroh bad ban ïalam ïa ngi sha ka jingim bathymmai. To sngap ka jingduwai ka jong ngi na ka bynta u Walter. To phai khmat sha la u paid jong me, uba pan jingisynei na ka bynta jong u. To map ïa ki lait ki lek jong u baroh. Da kaba ïap me la plie na ka bynta jong ngi ïa ka khyrdop jong ka jingim na ka bynta kito kiba ngeit ha me. Wat shah ba une u para jong ngi un sa jngai na me. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Ngin sngap ïa ka gospel. Jingim bymjukut. Ha kane ka por ka jingdon jong phi baroh ki nongkitkam jong ka balang jong ka shnong, phi ki longkmie longkpa, samla samhoi kumjuh ruh ki dkhot jong ka HYC baroh, ka wanrah ka jingtngen bad ka jingkmen na ka bynta kane ka ïing ka sem ha kane ka por jong ka jingsngewsih. To U Blei un siew kylliang ïa phi baroh kiba la pynlait por khnang khnang ban ïai don hangne ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa kiba ïing ka sem baroh ban syrput syrpa ïa ki ban kynpham ïa ki. Ka gospel kaba ma ngi ngi la ïohsngew ka long kaba kordor, ka long kaba kyrpang. U Jisu hadien ba u la mihpat na kiba ïap, u la paw ïa bun ngut. Hynrei ki synran jong u Jisu kim pat ngeit. Ka jingngeit kam pat wan. Te ka gospel ka ong, u Luk, u Markus u ong, u Jisu u la mai ïa ki na ka bynta ka jingbymdon ka jingngeit. Nangta pat de u Jisu u la kren ïa kito ki ktien kiba kit ki jingmut haduh katta katta. Ki leit, u Jisu u ong, sha ka pyrthei baroh kawei, to pynlong ïa ki ki synran jong nga. Nangta u ong shuh shuh, jar uba ngeit, jar uba ïoh baptisma, un lait im, un ïoh ka jingim bymjukut. Ka thong ka mir jong ka jingim baroh kawei ka jong ngi ka long ban leit phai ha kawei ka sngi sha U Blei U Kpa bneng jong ngi. Bad U Jisu u la kdew mynta ka lynti, u la kdew ïa ngi ka rukom ha kaba ngi lah ban poi sha ka jingim bymjukut. Ka dei da kaba ïoh baptisma, ka dei da kaba ngeit ha U Jisu Khrist uba la ïap bad uba la mihpat. Te ngi ïa kmen ba une u hynmen u para jong ngi u la ngeit bad u la ïoh ïa ka baptisma bad u la ri kyndong kato ka jingngeit haduh ba kut. Te to ai ba ma u na pdeng na jrong na biang un kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh kiba dang sah. Ba to ai ba kawei ka sngi ma ngi baroh ngin ïoh ban ïakynduh ïa ki bahaïing hasem jong ngi baroh kiba la leit ha shuwa jong ngi ha ka jingim bymjukut. Ko Trai, to ai ïa i Walter Kharkongor ka jingjetai bymjukut. In jetai da ka jingsuk. Amen. Ka jingduwai jong ki riewngeit. Ha kane ka por ngi duwai kyrpang ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist uba la ong, nga long ka jingmihpat. Jar uba ngeit ha nga, wat lada u ïap ruh un ym ïap lano lano ruh em. NEIGRIHMS, ka pastor ma East NEIGRIHMS, na NEIGRIHMS te ki la phah wan noh ïa ngi shi ïing. Na ïing te ngi la rah ha Woodland. Na Woodland te ki ong ïa ngi, ngi leit noh shi ïing, ngi wan noh shi ïing. Na ïing ngi leit ha, ki ong ngi leit biang sha civil, na civil ngi leit biang, ngi leit biang sumar ïa na civil, na civil ngi wan biang ha ïing. Na ïing ngi leit biang ha civil, ha ki sngi bin khlad, khlad ha civil mynta tu Saitjaiñ. 28 tarik. Te ngi na ka liang ba ïing te nga sumar ïa te ka shong tang u ba na jrong hi wa la buh la thaw ïa ngi. Te long i suk sna kyrkhu lem ïa ngi baroh, i mei khamtam mei la tymmen. Nga ai ka bor ka mynsiem i khamtam i ki pisa baroh. Ba ki mei ai kynmaw ka jingsneng jong ki baroh. Ba ju sneng ju khraw ki pisa baroh i ba don ni. Jong u bnai October ka la long shisha ka sngi kaba u lyoh uba dum uba la wan, u la wan ban kah ïa ki ïing sem jong phi. Hynrei to tip mei lane kut ki bahaïing, u la tap ruh ïa ngi kum ka kynhun ka HYC baroh kawei. U Sipai Walter Kharkongor u long nongïalam hapoh kane ka unit, Mawlai Nonglum Unit, kum organizing secretary. U long ruh u nongïalam hapoh Mawlai Circle kum exec member. U Sipai Walter tang ban shu ïathuh khana lyngkot ha ka por ba u don hapoh ka kynhun. La kumba lai tylli ki snem ei u la long shisha u sipai uba don kata ka jingïeit, ka jingïajan bad ki para nongïalam. U long ruh uba nang ban ïabiria, ban pynsngewtynnat bad ngi kum ki nongïalam. U long ruh uba kit khia ïa ka kam. Ngin ym lah ban len ha ka por ba wan la nyngshop kane ka thma, kane ka Covid lane ka thma Covid. U la long uwei na ki sipai uban ïadon ryngkat man la ka sngi lehse kata ki por, ha ka por ba ngi leit ban ai ïa ka jingïarap katba la ei na liang jong u seng. U long ruh u nongïalam uba la kham don sha kata ka pyrkhat rang kaba kham rangbah. U ïa btin lang haba ngi ïa ur ngi ïa kyllon. U ïa hikai lang ïa ngi kum shipara hapoh ka seng ba kumno ngin ïa ban pyntlun ïa ki kam jong seng. Mei lane ko ki bahaïing sem, ka jingduh kam dei tang ka jong phi, hynrei ngi kum ka kynhun hi baroh kawei ngi duh ïa u Sipai Walter. Ngi la ïakynduh ha kine ki khyndiat sngi, khyndiat bnai ba la dep. Ngim shym la mutdur ba U Trai Kynrad u la ibit ban shim noh ha ka 23 tarik jong une u bnai ïa i. Hynrei tang kawei nga shu kwah ban ong, kum ki briew kiba tip ïa U Kynrad, nga tharai baroh ngi tip haba ngi wan hangne hapoh pyrthei, U Kynrad u la bynta la ka jong ka sngi ïa ngi. Don kiba u la bynta tang da ki kynta, don ba la bynta da ki sngi, ki bnai bad ki snem. U Sipai Walter, lada ngam bakla katkum ka rta ka jong i, la bynta ïa u ban shong hangne hapoh sla pyrthei 48 tylli ki snem. Te kaei kaba nga kwah ban ong, kum kiba tip ïa u nongbuh nongthaw, kum ba tip ïa u Kynrad, ngin ym sngewpher. Hynrei to ai ba ta ka jingleit noh ka jong i, u Kynrad un pdiang hun hangtei ha kata ka ri kaba shalyndet jong ki lok. U Walter lane ko Sipai Lung, kumba ngi ju khot ïa i hapoh ka kynhun. Haba phi la ïeh ïa i mei, phi la ïeh ïa ki ïing sem, phi la ïeh ïa ngi kum ka seng. Hynrei to ai ba mynta ba phi la shong ha ki kjat jong u Kynrad lane ha shyndit, to ai ka kyrkhu kyrdoh kan long nangne shakhmat. Phin kyrkhu, phin kyrdoh ïa i mei ha ka jinglong tymmen. Kyrkhu kyrdoh ïa ki hynmen ki para, kyrkhu kyrdoh ruh ïa ngi kum ka seng ba ngin nang lah ban trei ïa kaba bha tam na ka bynta ka ri jaitbynriew. Me uba la sah lai sngi hapoh jingtep. Me la pynkyntang ïa ka jingtep jong kito kiba ngeit ha me. La ka met jong ki kin sah hapoh khyndew. Ngi tip ba kin sa mihpat, kumba ma me hi me la mihpat. To ai ba kane ka met jong une u para jong ngi, u Walter Kharkongor, kan thiah suk ha kane ka jingtep haduh kata ka sngi ha kaba ma me, ba long ka jingmihpat bad ka jingim, men sa pynmihpat ïa ka ha ka burom. To in shong suk ha ka jingshai khmat jong me, ko Trai Jisu, ha ka hima jong me, junom la junom. Amen. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ba ha bneng. To ai ngi mynta jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki lehse ïa ngi. Bad wat ïalam ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait na ba sniew. Amen.